Teng namar ka jingmi jong ki jingjia kenrum kenram hapo shenong hapo thau ha ka bai dei bat ki jaka ki puta bat ru babun ki bru ki badan jaka hapo ka shenong mauro nongpo ki bai le de kim shong kim sa bat ki shu ai wai ya kita ki jaka ki badan hapo ka shenong mauro nongpo Haribah district ke badang hap hapo ka raj nongpo jong ka nongpo leadership elaka ka dor bar shenong mauro nongpo langba jong urang ba shenong uba opel lengdo ha ka jing lang jong ki khot jong ka executive committee jong dor bar shenong hene ka step ki la pentip da ka jing pemanapai ba baro ki bru ki bran jaka ha shenong mauro nongpo bakin wan penpoi ya ki kot jaka lan ne ki dolir jaka jong ki sekador bar shenong bat kene kan longru nak banta ki nong shenong jong ka shenong mauro nongpo ha ka baki bor shenong gila pentip babaro ki nong shenong bat kumju ki bru ki bran jaka hapo ka shenong mauro nongpo bakin wan penpoi ya ki dolir jaka sekador bar shenong hapo jong penai nopra mentau snem arjar arpulai kabon longru ha ka juga por kum ka jingtip jong ka dor bar shenong ha ka bai dei bat ka khendo ka siam hapo ka shenong ha ka ne ka step ni don hamne nagaliang jong ka executive committee jong ka dor bar shenong mauro ni la ya song committee bat ni la ya kren ha ka executive committee rekat bat ka jing penpei lang ha ka general meeting wa ni la sim ya ka wei garai ka ba ni sodan kam hadu kata-kata ha ka imlang ka salang kata ka long ba ka jing kerpat ka jong ni ka executive committee ya par khoi ki pai nong song snong jong ka snong mauro bat ki we pat ki we pat ki try jaka ki badan jaka hamauro bakin sobha banwan penpoi no lakum no sikopi kadulir khendeu ka jongki sya kadar bar snong bangin bu ya karkot ka babiang namar ni sem sitom hadu kata-kata ki don ki jaj kes ki ba ni sem jinge ban ya penbej bat ka snong ha ka bede bat ka ji ya pher jimut hayi ngasem lane kumne kumtai namar gimdon ka ki kot kisla ki babiang ha ka bede bat ki khendeu ki siap jong ka khendeu ka siap ka bahang ne po kane ka area snong mauro jungi te namar kata ni kentu ya ki pai nong snong ki bade ki trai snong bat ki we pat ki bomde ki trai snong tangba ki badon ke jaka puta hangne po kane ka area snong mauro jongi bakin sobha banwan ai no sisi kopi ka zero kopi jong ka dulir jaka jongi jaka executive committee jong ka dar snong na bangin sup ban penbet ya kan no ka kam ha ka bede bat ka jaka puta hapo ka ne ka area snong mauro jongi te tangkata hai dan ka jigerpat nagaliang jong ka executive committee ane ka dei ka jig petip ya ki trai snong bat ya ki we pat ki breu ki badan jaka puta hangne po kane ka area snong mauro ji kapor ka bangi labu naga menta kane banwar ban poi ya kini ki zirok kupi jong ki dulir jaka jong ki kalong lakum no halane Syuaban kot upnai Disembar jong uneu snem ar hajar ar pulai